Watla ka election MP Chalok Sabha kadang sa chisnem ai Henry upai ba ulakwa ba ka Voice of the People Party kan penying kertong Chalok Sabha. Hawaj hado menta nimpatip la ka VPP kan penying kertong em Chalok Sabha. Pat lada ka penying ro nimpatip uayu kertong ubaka VPP kan penying. Henry kerben ba kejing terang ba kejing kwa ajong upai ba kalong ba ka VPP kan penying kertong Chalok Sabha. Ka jing dawa pra upai ba kam dei tang hapo social media Henry la ya keren sharum shaneng ba pada ka VPP kan penying ipai ba king ai kejing kesan ke Papura takene ke election ke Banuan. Ka VPP ka dei ka political party ka ba compare na ki veipat na maru simbol jongka udai upra nado ki hep ki barit ki samla ki rangba long ki milong pa ki la yakren lut chepang upra pat kanehi kala ai mensen ya ka Voice of the People Party bat kham tam ya kinong rep ya kitu kinong than pra namar kinyo mensen shibun ban tresitom halaka kam namar pa ke election NBC MP ke Banuan ka jing dawa opra upai ba apat kandang kamjor shosho bat kanehi kala kentiu lupa ya kinong rep ka jilla Meghalaya ka don artli ka seat Lok Sabha ka wei ka Shillong bat ka wei ka Tura bat phila ban pe ya kane ka list jong ki constituency ha Lok Sabha.